jadri gulai semua ni tong ida yang sendon naga jaga ka baki kidan tang kita imat kita song te imat dem dei naga jadri fi trai tem rakti imat lada kita ite nganong aku akan i tem rakti lada kita naga jadri fi baki ko ni ya ka jinga tuli to rakti kita kita song te ai gulai semua kapangalayo i balatho ba kita ki bom kersan ya ka BPP kim dei show ki khasi paka ngasu ko ban pensai hang ni balada ka sang BPP kadai ka bakwa ban yo ya ka jing kersan nak pat ba kanum kami lenti ban yo kata ka jing kersan na kita ki khasi paka nor ki khasi paka jongi hi omdan show niladran ki khasi shipya ki bahaka jat benriu niladran kita ki khasi kristan ki banakal yang kanyam bat niladran cibun kita ka jing yap her bat kata ka jing long khasi bapaka haga jat benriu jongi hi ban ong bangi dei hi ta ki khasi baka hi kamot baka bomla ban long namar ngi dei kita ki jat benriu ki bawan nak thamei jong ki bun jat ki jat benriu ki bangila roi parum pare hadu komne bat kabang asmut tenat kabang layo jengker men hakini ki benai baladep kalong ba kaseng BPP kadai kabalayo ya ka jengkersan na buon ki pat ba keleng kari jongi bat kham tam kabala itenat ya kata ka jeng penjar kaseng BPP dei ba kalal let so thet sasha garo hills kadai kata ka ba itenat namar ba kum kinong Meghalaya hi idan kam bangini long kita ki khasi jantia ki garo ki bohai ki lengam ki warba rokhat kita ngidi ban long kita ki baya long kawai kata kamot ni kersan pat halalaut unu u nong mi khamat ubangi sobit kam de bandan kan nu kata ka jeng sngoker pangkum kita ki khasi paka namar ba ya ka jela jongi om shim layo tang da kita ki khasi paka om shim la ai jela yang tang ya ki khasi paka om shim la ai legislative assembly tang ki khasi paka om shim la ai district council ru tang ya ki khasi paka ka district council hi kadai kabaya kad karo hill su ka happet kaba sejantia ru ka happet kata kadai kaba bakala tadangan pensai bahang ni ba kajing dan kam ban penyar ka BPP kadan kam ban penyar barro ko ke Meghalaya kanang ba kan yo ya kata kajing kersan kumbangi kipat ba ngi kersan ba menta ya kan ka NPP kaba ngilayo i barro kita kisang ki khanam ki HSPDP kita ki UDP kita ki Kongres ki ong baki syong tenumpas kata ka sudai na kakatien penrem Henry ni kelet pat pan ai da kata kakatien ka badan burum ba kita baro ke balayawan yasno khti lang hakane ka sarkar MDA kadai ka ba kasang BPP kadan kam ban wanra kum kane ka tingin tuli ka ba kum ka sarkar MDA bat kamlong ka ba ya ka sang BPP ru ba kan wanra kum kane ka tingin tuli kum kane ka sang MDA kanang ba kum kane ka parti jong ke MDA kanang ba kan la bakan penjar keleng kari ka jongi bat nginum dan kinu kita kiting sngo pher jat benriu namar ba ya ka jela jongi hi layo jela dak balaya khi shit rahem dak kita kirang ba khasi rang ba jantia rang ba garu kadai ka ba ubala mi khamat bah udai Kapten William Sangma hakapor ba yakhi ban yo jela bat ki khasi jongi tiki ba khambon pat tang ba ka bor pat bat ka jabiang ka banep pat ka de ka jongki garo ni ki khasi ngi de ki ba shume be kum to kum ki blang ki masi yem tip ya ka an yem tip ya ka taka an ka district council ne ka an ka legislative assembly ne ka an jong ka constitution of India ne yem jutip ni shumi be kum ki blang ki masi henry ki wei ki jet ban rio kum ki garu pan kita ki rio ki ba shempang bah ki ba nadu ngadang khana mangaru ngajul isang keleng ngajua kendu be kita ki kun minister garu don be sabar India kam tam New Delhi
Dia kata ka ba ni gide ki kasih ki badang duna bahaya kata ka jing tip ya ki an wat hadu mga wan karan kumni hakane ki ran sanru dang bun ki brio ki ba dang kentren ki badang shu shimbet banga ngade ka brio ba shu batai start ngade ka brio ka ba shu karan ya ka ba omla banlong kibun bah kum kini ki komen ki pangilayo iba nga kata ka jing long brio jonga ka ba ngadang khana hadu ngan ladan kundan kiti ngade ka brio ka ba ngam ju don kata ka nearo ngam ju syempang kumne kumbangawan hakini kiransan Henry nadu bangawan hakane kiransan pan ngalanang syempang ngalanang yo jing start bat ba ngade dei banga skor ngapa yang ya baro ki ki ba piki nong komen ru ki don ki bai ong pet kong kam dei kum ta ngakulai ban priang bat tang kitu ki ba haki komen ki ba si ong kane ka temen balan tenga ngampat dei kata ka priu ka baklam ka don ka basu balan kum baya keran ma pi haki ni ki komen tat yalak ki mi kepala jong tetang kata hi ka dei ka ba nga kwa ba ngan pensyai ba hang ni ba ka jing wan ra ka seng BPP ya kata ka jing ya teli kadai ban long kata ka seng ka bakan yo ya kata ka jing ya teli ka ba wan ra ha kata ka jat ban rio jongi ka ba keleng saudong ka bangin yo ya kata ka jing sensyar ka ba khot ka ban ra kata ka jing kala da ka ba kini kinong ya lam jong ka BPP kidai ban long ki bakalan baha ban yalam manum sya yalam bakala hakini kinong buat hakini kinong kersan ki bapen I kini ki jing tho abun jat baha hakini ki social media ki bapen du men sim ya ki we ki brio ki ba start ko manga madanga ngari ki brio ba langsung start so syempang baha dang layo I begini kinong kersan jong ka BPP kidai ki ba pendu men sim no yang ti kamot ba ngasngu du men sim bat ba nganang ai men sim shushu se ki weiru te kum kata kate ka ba nga ai men sim no ban kyar ya ka BPP te kam long kum kata namar ba para khat kita kinong me khmat jong hi kite ki bat treshit hem lala ka jong ka sap bakin keren lala ka jong ka sap ka bakin keren tang bakin trei be dakat tang men sim shit hem panwan ra ya kata ka jing sensyar ka ba khut ka ba kabawan ra kata ka jing bahajing miat ya upat jong ka jala ba ko wei daran kamban karan betang ya ka ka jing bakala jong ki bal adep impet be syakmat ya kanu ka ba idan kam manwan ra ka jing kala hak sensyar kadar koblish bon